khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Joint Action Committee kaba kynthup ïa ki seng naduh ka KSU, HYC, FKJGP bad ka seng kynthei shnong Dirang, hynne ka sngi ka 5 tarik u Lber, ki la leit ïakynduh ïa u Bah Syiem Niandrus Imyong, Syiem ka Hima Maharam, hapoh ka ophis treikam jong u ha Mawkyrwat, South West Khasi Hills District, ban pyrshah halor ka jingai patta biang ïa kajuh ka jaka sha kiwei kaba la dep shim da ka shnong Dirang naduh u snem 2008. U Bah Ïalam Rngait, Chairman ka AJAC, haba kren ha ki lad pathai khubor, u la ong ba ka jingwan jong ngi mynta ka sngi ka long ban dawa biang na u Syiem ba u dei ban pynneh biang ïa kane ka patta kaba la dep ai sha ka Dorbar Shnong Dirang naduh u snem 2008, bad ka jingai patta biang jong u Syiem sha kiwei pat ka long ka jingsngewkyndit ïa ka AJAC, namar khlem ka jingmynjur ne kynjoh ïa ka Dorbar Shnong Dirang. Kumta na ka liang jong ngi, ngi dawa na ka ophis jong u Syiem ban pyndam noh ïa kane ka jingai patta kaba mynta ha u snem 2021, bad ban pynneh biang kumjuh kumba ju long baroh shi katta ïa kata ka jaka. Kumjuh ka JAC ka la dawa ruh ba dei ban pynthymmai biang ïa kane ka patta ba la shim da ka shnong Dirang naduh u snem 2008. Ka jingwan ka jong ngi hangne kum ka JAC, Joint Action Committee jong ka shnong Dirang, kaba ngi wan hangne ban dawa biang na u Syiem ban pynneh ïa kane ka patta kaba la dep ai sha ka Dorbar Shnong Dirang naduh ki snem 2008. Te ka jingai patta biang sha kiwei ka long ka jingsngewkyndit ïa ngi ka JAC baroh kawei hapoh shnong. Namar khlem ka jingmynjur jong ka Dorbar Shnong Dirang lane khlem da kynjoh ïa ka Dorbar Shnong Dirang. Te na ka liang ka jong ngi, ngi wan ha kane ka jaka ngi shu dawa na ka ophis jong u Syiem ba don burom eh jong ngi, u Syiem Ngainbro, ba un pynneh biang ïa kane ka jaka, khnang ba ki samla ki jong ngi, ki longkmie ki kpa ki jong ngi kin i biang, namar kane ka jaka kaba ngi la shim patta, ar tylli ki patta, kawei kaba ngi ai ka Ladlang bad kawei kaba ngi ai ka Langsongoi. Ka jingthmu jong ka Dorbar Shnong Dirang ban shim ïa kane ka patta kam dei namar ka jingmyntoi tang jong ka Dorbar Shnong, hynrei ka dei ka jingmyntoi jong kiba bun balang. Kum ka nuksa, namar ngi hangthie ngi dei kiba duk, ngi donkam ïa ki dieng ki siej ba ngin shna ïing, ba ngin thang dieng bad kumta ter ter. Te ka jingwan ka jong ngi ka long ba ngi kwah ban shai. Ngi la ïakren bad u Syiem da ka jingshai. Hooid, ngi la dep ban ïakren ha ka 22 tarik, ba ki la dep ïakren 22 tarik bad ka EC jong ka shnong. Hynrei ngi pat ngi kum ka Joint Action Committee ngi wan hangne ban shai shuh shuh. Bad hangne u Syiem u la kular ïa ngi, ong ba ïa ka bynta kaba shaneng to klet noh, ïa pynbeit noh ïa ka bynta kaba sharum. Bad u la ai por ïa ngi ba ngin pynbeit haduh ka 15 tarik mynta u bnai ba ngin ïathuh ïa u ryngkat bad u officer in charge, uba dei artat u myntri jong ka shnong Mawlongmah. Te ngi na ka liang ka jong ngi, ngi sngewtynnat, ngi la shai ba ngin kren kiei kiei mynta, ba ngin ong kiei kiei mynta, ngim lah ban ong. Hynrei ngin hap ban rah sha ka EC jong ka JAC, lada ka pdiang ne em ïa ka jingai jingmut jong u Syiem.